Khublei ïa phi baroh kiba ju peit bad sngap ïa ka Good News TV, bad ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka program ha kaba ngi ïoh ban wanlam sha phi ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei ka sngi U Trai kaba kyrpang ha kaba ngi kynmaw ïa ka kum ka Palm Sunday. Ka Palm Sunday ka dei ka sngi U Trai ba la rakhe da ki bangeit ha shityllup ka pyrthei. Bad la rakhe ïa ka ban kynmaw ïa ka por ba U Jisu u la leit ban rung khatduh sha ka nongbah Jerusalem, hashwa ba un shah ïa ka jingshah shitom halor ka diengphna. Ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 12 bad kaba 13 ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu u la shong halor u khun kada bad ki paidbah ki la pdiang sngewbha ïa u kum u syiem. Ki paidbah ki la siang ïa ki jaiñkup ha madan bad ki la shim ïa ki tnat u dieng tlai ban kaweh kum ka dak ban pdiang sngewbha ïa U Trai Jisu kum u Syiem ki syiem bad U Trai ki trai. Ki la pyrta jam bad risa, Hosana, long ba la kyrkhu ïa u Syiem ki Israel ba la wan ha ka kyrteng U Trai. Kumta ha kane ka por ngi dap da ka jingkmen ba i don ryngkat bad ngi i Reverend RPL Nonglait, i ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ha kum kane ka sngi. I Reverend RPL Nonglait i peit ïa ka Pariong Presbytery jong ka KJP Synod Sepngi bad mynta i bat kum u Director jong ka SELD Department KJP Synod Sepngi. Bad hashwa ba ngin ïohsngew ïa ka khubor ba i Pastor in ai hapdeng ka jong ngi, ngin sngap sha kawei ka jingrwai kaba kyrpang ban ai da i Asan Rimeka Wahlang. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh. Jingïeit U Jisu Trai ïa nga, ha diengphna shyrkhei ban shah, ban siewspah ka mynsiem jong nga. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong, jingïeit jong u bym lah ban ong, jingïeit U Jisu Trai ïa nga. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingsuk ba ïoh na la U Trai, ba u ïasaid ha khmat U Blei. Ka hok ka snam ba kor la shlei, ym don, ym don ba lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong, jingïeit jong u bym lah ban ong, jingïeit U Jisu Trai ïa nga. Ym don, ym don ba lah ban ong. Jingkyrmen skhem da u la wan, ym don, ym don ba lah ban ong. Ngi ainguh ïa U Blei uba la kyrkhu ïa ngi bad uba la pynïoh ïa ngi kane ka por kaba kordor ba ngin shakri bad mane ïa u, bad ruh ba ngin shahshkor ïa ka khubor kaba dei mynsiem na ka ktien kaba im jong u. Nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok, ki parabangeit, kiba ju bang ban sngew ban sngap ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei lyngba ka Good News TV. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Nga ai khublei ruh ïa ka Good News TV kaba sa shisien pat ka la pynïoh bynta lem ha nga ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng kaba kum kane ka sngi kaba kyrpang ka Palm Sunday. Hashwa ba ngin ïaid shaphrang, to ngin ïaleit sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai ïa ka jingkyrkhu ka jong me ïa ka jingim ka jong ngi, bad kyrpang eh ba me ju ai ha ngi ïa ka khubor na ka ktien jong me, kaba long ka jingbam kaba dei mynsiem na ka bynta ki riewngeit jong me baroh. Ha kane ka por sa shisien, A Blei, u shakri uba rit jong me u don ban kren ïa ka ktien kaba im jong me. To pynkyntang ïa u da ka jingshisha katba kum ka ktien jong me, ba kiei kiei baroh kiban mih noh na ka shyntur ka jong u kin long da ka jingpyrsad mynsiem ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me hi, ba ki lah ban long ki jingbam kaba dei mynsiem, kaban tei ïa ka jingim mynsiem jong kita baroh kiba shahshkor bad kiba sngap ïa ka ktien jong me lyngba jong ka Good News TV. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Kane ka sngi ka dei ka sngi U Trai kaba kyrpang, kaba ka balang bad ki riewngeit baroh ki rakhe ïa ka kum ka Palm Sunday. Kane ka dei ka sngi ha kaba U Trai Jisu u la leit rung sha Jerusalem ha ka taïew shuwa ban sa sahnarphna noh ïa u. Ka dei ruh ka por ba ki Jiw ki pynkhreh ban rakhe ïa ka niam jong ka jinglait. Ïa kane ka jingjia la buh jingthoh ha baroh saw tylli ki gospel. La ong ba U Jisu ha kane ka sngi u da shong ha u khun kada bad u leit rung sha Jerusalem kum u syiem. Paidbah kiba bun kiba la wan na kylleng sha Jerusalem ban rakhe ïa ka niam ka jinglait ki la pdiang sngewbha ïa U Jisu. Ki da siang ïa la ki jaiñ ha ka lynti kiba uta u khun kada ba U Jisu u shong u ïaid lyngba. Ki la kheit bad ki la khlad ruh ïa ki tnat dieng tlai bad ki da kaweh, ki da pyrta ruh bad ki da ong, Hosana ïa u khun u Dabid. Long ba la kyrkhu ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai. Hosana ha kiba jrong tam eh. Long ba la kyrkhu ïa u Syiem ki Israel uba la wan ha ka kyrteng U Trai. Ki tnat dieng tlai ha ki Jiw ki long ka dak jong ka jingjop. Kumta haba ki kaweh ïa ki tnat dieng tlai, ki pynpaw ba ki ithuh ïa U Jisu kum u nongjop bad u syiem jong ki Israel. Dei halor jong kane ka jingjia ba la khot ïa kane ka sngi ka Palm Sunday. Namar dei kaba kum kane ka sngi la kaweh ïa ki tnat dieng tlai bad ba ki Jiw ki pynpaw ba ki ithuh ïa U Jisu kum u nongjop, u syiem jong ki Israel. Hynrei kaba sngewsih ka long ba bun na kine ki paidbah, ka jingpyrta jong ki imat kam dei da ka jingshem mynsiem ne kam long naduh ka dohnud. Namar tang khyndiat sngi kim shym pdiang ne kim shym la ithuh shuh ïa U Jisu kum u syiem ki Israel. Hynrei ki la ñiew ïa u kum u nongkam sniew bad ki la pyrta pynban, sahnarphna, sahnarphna. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba don ban pynkynmaw lang hapdeng jong ngi ha kaba kum kane ka por ka long, na ka Gospel kaba katkum u Lukas, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 41 haduh kaba 44. To ngin ïa shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Te haba u la poi hajan, haba u la khmih ïa ka shnong, u la ïam na ka bynta jong ka. U da ong, A lada phi la tip lypa mapha ruh shisha ha kane ka sngi ïa kiei kiei ruh kiba dei ïa ka jingsuk jong pha. Hynrei mynta la buhrieh ïa ki na ki khmat jong pha. Naba ki sngi kin jia ha pha ba ki nongshun jong pha kin ïa tih kharai sawdong ïa pha bad kin ker tawiar ïa pha bad kin ïa set kut ïa pha baroh sawdong bad kin ïa pynkyllon ïa pha bad ïa ki khun jong pha hapoh jong pha bad kin ym ïa ïehnoh ha pha ïa u maw halor u maw. Naba pham shym la ithuh ïa ka aïom ka jingwan jngoh ïa pha. Kata ka long ka ktien ka jong U Blei. Ka phang jong ka khubor lyngba jong ki dkhot ka long ka jingwan jngoh U Jisu ïa ka Jerusalem. Haba ong ka jingwan jngoh, ka thew ïa ka por ba U Blei u pynpaw kyrpang. U wan ban ïashem, ban ïakynduh kyrpang ïano ïano ryngkat bad ki jingthmu. Bad kata ka lah ban long ïa ki briew shimet, ïa ka kynhun, ne ïa ka jaitbynriew. Hooid, ngi tip bad ngeit ba U Blei u long uba khraw, uba dap ha ki jaka bad ha ki por baroh. Hynrei ka Baibl ka ïathuh bad pyni bun ki nuksa ïa ka jingwan jngoh kaba kyrpang ka jong U Blei. Ha kane ka jingwan jngoh ngi ïohi ba ki long ha ki ar rukom. Kawei ka long ba U Blei u wan ban kyrkhu kyrpang, bad kawei pat ka long ba U Blei u wan ban bishar. Katto katne ki nuksa na ka ktien U Blei. Lada ngi pule ka kitab Exodus ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 16 bad 17, ka ong kumne: To leit, to ïalum lang ruh ïa ki tymmen basan jong ki Israel, bad to ong ruh ha ki, U Trai uba U Blei ki kpa jong phi, U Blei u Abraham, u Isaak bad u Jakob de, u la mihpaw ha nga, u da ong, Shisha nga la wan jngoh ïa phi, bad nga la ïohi ïa kaba la leh ïa phi ha ka ri Ijipt. Nga la ong ruh, ngan ïalam noh artet ïa phi na ka jingshitom ka ri Ijipt sha ka ri ki Kanaan, sha ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. U Blei hangne u la leit jngoh kyrpang ïa ki khun Israel haba ki la lynñiar ha ri Ijipt, bad u la pyllait ïa ki da kaba la ïalam noh ïa ki sha ri Kanaan. Nangta ka kitab kaba nyngkong Samuel, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 21, ka ong kumne: Bad U Trai u la wan khmih ïa ka Hana, bad ka la pun khun, ka la kha ruh lai ngut ki shynrang bad ar ngut ki kynthei. Ka Hana ka dei ka longkmie kaba lyngkhi, kaba la dem ban ïai duwai ha ka temple. Bad U Blei u la ïohsngew ïa ka jingduwai jong ka. U la wan khmih, u la wan jngoh kyrpang ïa ka, bad u la kyrkhu da kaba ka la ïoh lai ngut ki khun shynrang bad ar ngut ki khun kynthei. Katba ngi pule pat ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 17, ka ong kumne: Kan jia ruh ynda kut 70 snem ba U Trai un wan jngoh ïa ka Tairos. Kan wan phai ruh sha la ka bainong. Kan leh nuti ruh bad ki hima ka pyrthei baroh halor ka sla jong ka khyndew. Kane ka dkhot pat ka kdew ba U Blei u wan jngoh ïa ka Tairos kaba la ngam bad jyrsieh ha ka pop. U wan ban bishar bad ban ai nong ïa ki jingleh jong ka. Lada ngi phai sha kane ka bynta jong ka nongrim jong kane ka khubor, Jisu kdew hangne, u ong ka aïom ka jingwan jngoh. Ka aïom ka jingwan jngoh katkum kane ka bynta ka mut ïa ka por ba U Jisu u la wan long briew ban pynim ïa ka pyrthei. Bad ha kine ki dkhot la ïathuh ïa kata ka jingleit jngoh kaba kyrpang ka jong U Jisu ïa ka Jerusalem. Kumba la kdew kaba sdang ba U Jisu u la leit jngoh ïa ka Jerusalem, u da shong ha u khun kada kum u syiem, ba ki paidbah ki pdiang sngewbha ïa u, ki da kaweh ïa ki dieng tyllai. Hynrei ba U Jisu u la khmih ïa ka Jerusalem, u la ïam na ka bynta jong ka. U da ong, a lada phi la tip lypa ma pha ruh shisha ha kane ka sngi ïa kiei kiei ruh ïa kiba dei ka jingsuk jong pha, hynrei mynta la buhrieh ïa ki na ki khmat jong pha. Ki paralok bad ki paramei baieit baroh, to ngin ïa peit ïa kane ka jingleit jngoh U Jisu ïa ka Jerusalem ha ki lai tylli ki bynta. Ka bynta kaba nyngkong, ka jingïohi U Jisu haba u leit jngoh ïa ka Jerusalem. Ka jingïohi U Jisu haba u leit jngoh ïa ka Jerusalem. Ka Jerusalem ha ka por ka jingwan long briew U Trai Jisu ka dei ka nongbah jong ki Israel. Ka don ha ka ïa ki nongsynshar. U Pontius Pilat uba long u lyngskor ka hima Rom, nangta u syiem Herod, bad ka dorbar Sanhedrin kaba kynthup ïa u rangbah lyngdoh bad 70 ngut ki dkhot na ki Pharisi bad ki nongthoh. Ka long ka nongbah ba kyntang. Ka don ha ka ïa ka temple. Ka long ka pdeng jong ka jingmane Blei bad ka jaka ban rakhe ïa kiba bun jait ki jingkhawai niam. Hapdeng kiba kat kita kiei kiei, ka nam, ka burom bad ka bor jong ka Jerusalem, ba ki paidbah ruh ki la pynpaw ïa ka jingpdiang sngewbha ïa U Jisu haba u la leit jngoh ïa kane ka nongbah. Hynrei haba U Jisu u la khmih ïa kata ka nongbah, u ïohi ïa ka jinglong kaba shisha jong ka. U ïohi ym tang ïa ka dur kaba paw shabar, hynrei u ïohi ïa ka barieh, ka dohnud jong ka. Kumta u ong ha ka Gospel u Mathaios lynnong kaba 23, dkhot kaba 25 haduh kaba 28: Kordit ïa phi ki nongthoh bad ki Pharisi kiba arsap, naba phi pynkhuid ïa kaba shabar, ïa ka khuri bad ïa ka pliang, hynrei shapoh ki dap da ka jinglute bad ka jinglalot. Kordit ïa phi ki nongthoh bad ki Pharisi kiba arsap, naba phi long kum ki jingtep ba la pynlieh, kiba imat ibha shisha na shabar, hynrei shapoh kiba dap da ki shyieng jong kiba ïap bad ka jakhlia baroh. Kumta phi ruh na shabar phi pynpaw kum kiba hok ki briew, hynrei shapoh la pyndap da kaba arsap bad da kaba sniew. Ki para bangeit ba ïeit, lada U Jisu un wan jngoh ïa phi bad ïa nga, un wan jngoh ïa ka balang, un wan jngoh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ba ïeit jong ngi, un ïohi kiba kumno ngi long. U Ïoannis ha ka jingïathuhpaw jong u, u ïohi ba U Blei u jngoh ïa ki hynñiew tylli ki balang, bad u ïohi ïa ki kumba ki long. U da ong, nga ithuh ïa ki jingleh jong pha. Bad haba u la jngoh ïa ka balang ha Sardis, u la ong ha ka kitab Jingpynpaw lynnong ba 3 dkhot kaba nyngkong, nga ithuh ïa ki jingleh jong pha, ba pha don ka kyrteng ba pha im, hynrei pha long kaba ïap. Ki para bangeit ba ïeit, ngi im ha ka juk Photoshop, ka juk make up, ha kaba ngi lah ban pynkylla dur, ban pynkylla rong ïa lade ha khmat ki briew katba ngi mon. Hynrei wat hapdeng kaba kum kane ka juk ruh, U Jisu te u ïohi, u ithuh ïa ngi kumba ngi long. U ïohi ïa kaba rieh bad kaba ha lyndet ka jingim jong ngi. U Jisu U ïohi ïa ki ummat kiba don ha lyndet ka jingrkhie jong ngi. U ïohi ïa ka jingkhia, ka jingmut, ka jingpyrkhat jong ngi, kiba don ha lyndet ki kyrdan bad ka burom ba ngi bat. U ïohi lada ka don ka pop ha lyndet ki parmat ba lui lui jong ngi. U ïohi ïa ka jingtyrkhong ka mynsiem hapdeng ka jingdap kyrhai jong ka doh. Uta u dei U Jisu uba la leit jngoh ïa ka Jerusalem, uba dem ban jngoh ïa phi bad ïa nga ruh, ki para bangeit ba ïeit. Bad kaba sngewtynnat ka long ba une U Blei haba u jngoh kumta bad ba u ïohi ïa kiei kiei kumba ki long, ka ktien U Blei ka ïathuh bad ka ong. Ngi pule ka kitab Salm kaba 34, ka dkhot kaba 15 bad 16. Ki khmat U Trai ki don sha u bahok, bad ki shukor jong u ba la plie ïa ka jingkyang jong ki. Ka khmat U Trai ka long pyrshah ïa kita kiba leh sniew, ïa kaban ot noh ïa ka jingkynmaw ïa ki na ka khyndew. Ki khmat U Blei ki ithuh biang biang uno uba ïaid hok, uno uba im hok, bad ki ithuh biang biang uno uba leh sniew, uno uba im bad uba kyrsum ha ka pop. Ka bynta kaba ar, ka jingsngewsih U Jisu haba u la ïohi ïa ka Jerusalem. Ka jingsngewsih U Jisu haba u la ïohi ïa ka Jerusalem. U Jisu haba u la khmih bad u la ïohi ïa ka Jerusalem kumba ka long, u ïohi ïa ka jingarsap, ka jingleh mynleh jong ka. U ïohi ïa ka pop kaba don ha ka. U ïohi ruh ïa ka jingshyrkhei bad ka jingjynjar kiba ap ïa ka namar ki pop jong ka hi. U la sngewsih kthang na ka bynta jong ka, kat haduh ba u la ïam. Kaba kham sngewsih ka long ba u la wan ban pynim ïa ka, hynrei um lah ban leh ei ei ruh em. Ka daw ka long ba ka Jerusalem hi kam mon satia ban pdiang bad ban ngeit ïa u. Jisu u da ïam bad u ong. Ngi pule ka Gospel jong u Mathaios lynnong 23, dkhot kaba 37 bad 38. A Jerusalem, Jerusalem, pha kaba pynïap noh ïa ki nongïathuhlypa bad kaba lynthem maw ïa kita ïa kiba la phah ha pha. Katno sien ba nga kwah ban kdup ïa ki khun jong pha, kumba ka syiar ka kdup ïa ki khun jong ka hapoh ki thapniang jong ka. Phi te phim mon. Ha khmih ïa ka ïing jong phi, la ïehnoh ha phi ka ïing jah. Ka Jerusalem ka la kyntait ïa ki briew kiba kren ïa ka ktien U Blei ha ka. Ka la pynïap, ka la lynthem maw ïa ki nongïathuhlypa, kiba kdew ïa ki pop jong ka, kiba la khot ïa ka ban kylla kaba mut. Bad wat haba U Jisu u la wan jngoh ïa ka, kam shym la pdiang ïa ka jingpynim ei jong u. Kane ka la pynsngewsih eh ïa U Jisu, namar u la ïohi lypa ïa ka jingjot kaba ap ha ka. Ngi pule ka dkhot kaba 43 u ong, naba ki sngi kin jia ha pha ba ki nongshun jong pha kin ïa tih kharai sawdong ïa pha, ba kin ïa ker tawiar ïa pha, bad kin ïa set kut ïa pha baroh sawdong, bad kin ïa pynkyllon ïa pha bad ïa ki khun jong pha hapoh jong pha. Shisha kum U Jisu u la ïohi lypa, u la kren lypa ha ka snem kumba 70 hadien U Khrist. U Titus uba long rangbah shipai jong ki hima Rom u la hiar thymmai ïa ka Jerusalem, la tih kharai ïa ka, la pynjot thiaw bad la pynsakma ïa ki Jiw baroh. Ki para bangeit ba ïeit, hangne ngi ïohi ïa ka jingmih jong ka pop. Ka pop ba ka Jerusalem ka la leh, ka la pynsngewsih eh ïa U Blei. Bad kaba bud nangta ka long ka jingjot kaba shyrkhei ïa ka hi. Ka la long kumta ki para bangeit baieit, ki para mynsiem kiba kordor. Naduh ka kper Eden, haba u Adam bad ka Im ki la leh pap, U Blei u sngewsih ïa ki. Bad u la tim ïa ki. Ïa ka Im u la ong, lada ngi pule ka kitab Genesis lynnong ba 3, dkhot kaba 16, da kaba pynroi ngan pynroi ïa ka jingpang jong pha. Bad u Adam u la ong ha ka dkhot kaba 17, ïa ka khyndew la tim na ka bynta jong me. Da ka jingshitom men bam na ka baroh ki sngi ka arta jong me. Para bangeit baieit, ki para mynsiem kiba kordor, U Blei um ju lah ban ïasuk, ne U Blei um ju lah ban shem sngewbha haba ki briew ki im ha ka pap. Ngi ïohi ba ka la long kumta naduh ka kper Eden, ka la long kumta ïa ka Jerusalem, bad kan long kumta ïa nga bad ïa phi ruh. Haba ngi phai sha la ka jingim, ki ïing ki sem, ka balang, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ha kine ki sngi ngi ïohsngew sa tang ki jingud suda, ki jingpang ba har rukom, ka jingartatien, ka jingduh jingkyrmen, ka jingsheptieng, ki synshar ïa kiba bun, ka jingim jong ki briew, ka jingïakynad, ka jingïapyneh, ka jingïapait ïapra, ka don ha kiba bun ki longïing longsem, ki shnong ki thaw, bad wat ha ki balang ruh. Ka jingbymhok, ka jingleh jubor, ka jingkwah lalot, ka synshar ïa ka longbriew manbriew ha ka ri bad ka jaitbynriew. Ngim lah ban len ba ngi la ngam ha ki jyrsieh jong ka pap. Kaba sheptieng ka long ba lada ngi ïaineh ha kane ka jinglong, lada U Blei un wan ban jngoh ïa ngi, un ïohi ïa ngi kumba u ïohi ïa ka Jerusalem. Ha kata ka long ka jingsngewsih kthang ha khmat U Blei. Bad ïoh ba ka jingjot kaba shyrkhei kan lap ïa ngi ruh. Ka bynta kaba lai, ka jingangnud bad ka jingthew U Jisu haba u leit jngoh ïa ka Jerusalem. Ka jingangnud bad ka jingthew U Jisu haba u leit jngoh ïa ka Jerusalem. Lada ngi pule ka dkhot kaba 42 ka ong, A lada pha la tip lypa ma pha ruh shisha ha kane ka sngi ïa kiei kiei ruh kiba dei ïa ka jingsuk jong pha, hynrei mynta la buhrieh ïa ki na ki khmat jong pha. Ka jingangnud bad ka jingthew U Jisu haba u leit jngoh ïa ka Jerusalem ka long ban ai ïa ka jingsuk kaba shisha, bad ba kan long ka jingkyrkhu sha kiwei pat. Ka jingmut jong ka kyntien Jerusalem hi ka mut ka nongbah jong ka jingsuk. Ka Jerusalem ka shisha, ka la long shisha ka nongbah kaba dei hok ban ïoh ïa ka jingsuk. Namar ka dei ka nongbah jong ka jaitbynriew Israel, ka jaitbynriew kaba U Blei u la jied kyrpang, kaba la ïohsngew ïa ka sur U Blei naduh ki por ba men barim, naduh u Moses bad ki nongïathuhlypa bapher bapher kiba kren ha ki ïa ka ktien U Blei. Ngi pule ka kitab Salm kaba nyngkong, dkhot kaba nyngkong, ka ong, suk uta u briew u bym ïaid ha ka jingsylla ki bymman, lymne u bym ïeng ha ka lynti ki nongpop, lymne u bym shong ha ka jaka shong ki barkhibeiñ. Nangta u Jeremiah ka lynnong 17, dkhot kaba 7, u ong, suk uta u briew uba shaniah ha U Trai, bad uba ka jingshaniah jong u long U Trai. Bad ki angel ki ïarwai, ka Gospel Lukas ka lynnong kaba 2, ka dkhot 14, ka burom ha U Blei ha kiba jrong tam eh, bad ka jingsuk hapdeng ki briew ha kiba u sngewbha eh. U Blei u la ïai kren ïa ki khun Israel ba kin ïoh ïa ka jingsuk lyngba ka ktien ka jong u, lyngba ki nongïathuhlypa. Bad u da kdew shai ba kin ïoh ïa ka jingsuk, kim dei ban ïaid ha ka lynti jong ki nongpop. Hynrei ki dei ban buh ïa ka jingshaniah ha U Trai bad ban im ka jingim kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. Ba U Jisu hi da lade u la wan ha ka jinglong doh ban ai ïa ka jingsuk kaba shisha ïa kane ka nongbah bad ïa kane ka jaitbynriew. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba kam shym la pdiang ïa u. Ki khun Israel bad ka Jerusalem kim shym la pynshah shkor ïa kane ka jingkhot ka jong U Blei. Bad ki la kyntait ïa U Jisu uba long u syiem jong ka jingsuk. Kumta wat la ki khmih lynti ïa ka jingsuk, kim lah shuh ban ïoh ïa ka. Ong u Jeremiah ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 11 bad 12. Ki ïa ong ka jingsuk, ka jingsuk, haba ym don ka jingsuk. Ki la sngew lehraiñ ne em ynda ki la lah leh ïa ki jingijli? Em, kim shym la sngew lehraiñ satia. Lymne lah ban saw kyrang. Lymne kim lah ban saw kyrang. Namar kata kin kyllon hapdeng kita kiba kyllon. Ha ka por ka jingwan i ïa ki, yn pynkyllon ïa ki, ong U Trai. Shisha ki khun Israel bad ka Jerusalem ba kim shym la kylla kaba mut, kim shym la sngew lehraiñ, kim shym la saw kyrang, la thang saw ïa ka jingïatiplem jong ki. Kim don ka jingsngew kynduh mynsiem ïa la ka jong ki pop bad ka jingleh jong ki. Kumta ba U Jisu u la wan ban wanrah ïa ka jingsuk, ka la duh noh ïa ka. Hynrei la pynkyllon noh pynban ïa kane ka nongbah. Ki para baieit, ka jingshisha ka long ba ka aïom ka jingwan jngoh ne ka jingwan long briew ka jong U Trai Jisu ka long na ka bynta ban pynim bad ban ai ka jingsuk kaba shisha ïa ki Jiw nyngkong bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Te hynrei kata ka lah ban long tang ïa kita kiba kloi ban ngeit bad ban pdiang ïa u da ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Ba ngi ïohi ka nuksa ka Baibl, ka kynthei nong Samaria kaba don san ngut ki tnga, u Sakhaios uba bam klop, bad kiwei kiwei ruh, haba ki kloi ban phai sha U Jisu da ka jingkylla kaba mut, da ka jingkylla kaba mut, la pynim ïa ki bad la pyndap ïa ki da ka jingsuk ba kynja Blei. Kaba sngewtynnat ka long ba U Blei haduh mynta u dang shah shkor ïa ka jingkyang jong ki briew jong u. Ngi pule ka Salm kaba 34, ka dkhot kaba 17 bad 18 ka ong, kiba hok ki la kyang, bad U Trai u la ïohsngew bad u la pyllait ïa ki na ki jingjynjar jong ki baroh. U Trai u long hajan kiba la pait dohnud bad u pynim ïa kat kiba sngewsih ka mynsiem. Ka don kawei ka jingthoh kaba ïathuh ba shisien ha ka snem kumba 1940, uta u Doktor J. Edwin Orr, u nonghikai ha kawei ka skul theology, u la ïalam ïa ki khynnah pule jong u ban leit jngoh ïa ka ïing kaba la ju shong ju sah da u John Wesley, uba long u nongïalap revival bakhraw bad u nongseng ïa ka Methodist movement ha ki snem kumba 1700 hadien U Khrist. Bad la ong ba ki la rung ha kata ka ïing na kawei ka kamra sha kawei ka kamra ban ïohi ïa ka jingtreikam jong u John Wesley. Ba ka la don kawei ka kamra, ka kamra jingduwai, ba u John Wesley u ju dem ban duwai. Bad ki dien khohsiew ba u John Wesley u dem ka da don, ka da sah ka dak ha kata ka madan. Ki la rung kumta na kawei ka kamra sha kawei ka kamra. Bad na la dep ki la wan phai noh sha ka bus ban leit phai noh. Doktor Ur u la ñiew ïa ki khynnah, u la lap dang duna sa uwei. U la hiar nangta na bus bad u la leit rung biang ha kata ka ïing na kawei ka kamra sha kawei pat, haduh u la poi ha kata ka kamra jingduwai. U la shem ba une u samla u la dem ban duwai. U la dem khohsiew ha kata ka jaka, ha kata ka jaka kaba la mong, ba la ju duwai da u John Wesley. Bad u la tur shajan jong u, u la ïohsngew ïa kine ki kyntien: Do it again, Lord, do it again. And will you do it again with me? To leh pat sa shisien Trai, to leh pat sa shisien. Bad hato men leh pat sa shisien ïa nga Trai? To leh pat sa shisien. Doktor Ur u la thap na ka tyrpeng jong u samla. U samla u dei u Billy Graham. Bad kaba sngewtynnat ka long ba ngi ïohi shisha ba U Blei u la shahshkor ïa ka jingduwai u Billy Graham. U la pyndonkam bor bah ïa u kumba u la pyndonkam ïa u John Wesley. Paralok bad ki parabangeit ba ïeit baroh, une U Blei uba la wan jngoh ïa ka Jerusalem, u dei u juh U Blei uba la jngoh ïa ki khun Israel haba u ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ki ha ri Ijipt, bad u la ïalam noh ïa ki sha ri Kanaan. U dei U Blei uba la jngoh ïa ka Hana, ka briew kaba lyngkhi, haba ka la im sngi ban duwai ha ka temple. U dei une u juh U Blei uba la wan jngoh ïa la ka balang lyngba ka revival, haba ki briew jong u ki la dem ban duwai. U dei une u juh U Blei uba la jubab ïa ka jingduwai u Billy Graham: Do it again, Lord, do it again. And will you do it again with me? Kumta nga ngeit ba lada ma ngi ruh ngi kloi ban phai sha u da ka jingsngewrit bad da ka jingkylla kaba mut kaba shisha, ngin duwai kum la duwai u Billy Graham: Trai, to leh sa shisien. To leh pat sa shisien Trai, to leh sa shisien. Un wan ban jngoh ïa ngi. Un pynim ïa ngi shimet shimet. Un thymmai ïa ki ïing ki sem jong ngi. Un phah ïa ka revival ha ki balang jong ngi. Ba sa shisien ka hok bad ka jingshisha kan synshar ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Te lada ngim kyndit bynriew, ngi leh bym salia, ha kaba katne ngi la ngam ha ka pop, nga sheptieng ba ïoh ka poi ka por ba U Blei un wan ban bishar ïa ngi. Bad hangta la ngi pyrta ka jingsuk ka jingsuk, ngin ym ïoh ïa ka. Hynrei ngin kyllon kumba ka Jerusalem ka la kyllon. Kumta ka jingkhot jong ngi ka long, to ngin phai sha U Blei da ka dohnud baroh, da ka mynsiem jong ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Ym ba ngin shu leh mynleh tang na sla. Namar ba U Blei te u ïohi ïa kaba rieh ka dohnud jong ngi. Bad dei tang ynda ngi la phai kumta ngin ïoh mad ïa ka jingpynim bad ka jingsuk kaba kynja Blei, kaba palat ïa ki shemphang jong ngi ki briew. Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me U Blei, namar me kren ha ngi lyngba ka ktien jong me. Me pynkynmaw bad me ïathuh ïa ngi, me long U Blei uba ju dem ban jngoh ïa la ki jong ki briew. Me la wan jngoh ïa ka Jerusalem, dei ba kam pdiang ïa me, ka la duh noh ïa ka jingsuk kaba me la khreh na ka bynta jong ka. A U Blei, nga duwai ba men ïarap ïa nga, ba men ïarap ïa ngi kiba sngew kiba sngap ïa kine ki khubor, ba ngi lah ban phai sha me, ban pdiang ïa ka jingwan jngoh ka jong me. Ka ka mynsiem jong ka jingsngewrit, bad da ka jingkylla kaba mut kaba shisha, khnang ba ka jingsuk jong me kan ïoh jaka ha ka dohnud bad ka jingim jong ngi. To wan jngoh kyrpang, A Blei, sa shisien pat ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. To wan jngoh ïa ki longïing longsem jong ngi. To wan jngoh ïa la ka jong ka balang, ka ri bad ka jaitbynriew, da kaba men wan ban pynim bad ban kyrkhu ïa ngi sa shisien pat, ba ka hok bad ka jingshisha jong me kan synshar ha ka jingim ki longïing longsem, ka balang, ka ri bad ka jaitbynriew ba ïeit jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Bad da kaba wai noh jong kane ka jingïasyllok kaba thiang ka jong ngi lem bad me, to ai ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Jisu Khrist U Trai, ka jingïeit ba kaba phylla kaba maya eh ka jong U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, kaba ai jingtngen, kaba long ka jingpynshait bor ïa ka jingim jong ngi kiba ngeit, kine ki jingkyrkhu kin shong dap kyrhai lem bad ngi. Kyrpang bad ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi, kaba pynïaid ïa kane ka Good News TV, mynta bad shaduh ki bymjukut ruh. Amen.